Kublai step fibro sai simpat ti mata ka step ngan ong ipi ikawe kantin kaba ngi kibrio ngi borobor habang ngi tmu ya kanu kanu ko baha lani ngi don ka ka thong ha ka jing em jongi bangin le ban pen urlong ti habang ngi duna waju kwa ya kababun haba ngi dangrit waju kwa ban ya rangkat bor bat kibalahe bat kiba he spa lani bat kibrio kiba don ha kabor ti ngi dim sngo thu la ka jong kabor ti kawai ka long bit ba ha ka jing im jungi ka man la ka singi ka ba ka ba la ban pentingan lani ba bala ban ai min siam yingi ka long be tang bangin duai ublei la dangi duai ublei hang ta hi nginyo ya ka jingker khu no ublei ha ka we ka singi omdei ba ngi duai man ta nginyo no man ta kamlong ka basuk ka ba ya ka ba ngile pap lani ngile ya kanu kanu ko bomdei ya kalanti ko bomdei deki phau sien ngi juya ya kalanti ko bomdei te wat khmel lanti ken ba tang mentangan duai mentahi ublei unpa hanga kamlong ka bala ban long ta ti bunsin ni ka jing im jungi habangi ya kamut ublei ong kumni to wat te pin sasyam to tit ten sapli to pan ten sa ai kamut daki phau slam ka jing im ka jong phi kabab phi ha ban ya ban wat ye ublei la ne hadu ba ublei unda sngap ye kijing duai jong phi tolong ubreu ba yesha tolong borobor ubreu ba jajai tolong borobor ubreu ba jamnur tolong borobor ubreu ba yai pu samrki uba sa ka jing keman bat uba yai keman borobor lada phin yai kerpat ye ublei phin yai duai ye ublei phin yai mani ye ublei sisen ka singi ublei un sawan ka jing im jong phi bat ndaw lawan ka ki dak kisin baro kiba pensa dum sa lango ipi kamut kan sapau sai krar bat ha kata kapor kamut ba ublei hi bat kata ka jingmut jung perkhat jung phi lada uwan kamut unwan ka jingmut jung perkhat jung phi bat ya ka ba phi mlaj ban kran baro sikata ka ba teng haba phi perkhat halaman sim phi kwa ban kran phi kwa ban le ka ba dei handre phi mlaj ban ang phi mlaj ban kran phi mla hi ban le namar philong ka nuan ka jing pen le ran ye phi ka jing sngo le ran bat ka jing sngo bom nuot ban kran bom nuot ban le ti ka don tang ka jing artatien ti dena ta ka daw la da phi ya ran kar kat ublei un sapen slor ye phi bat un saplaj ye phi ban kran un sapen chai ka jing mut perkat jong phi bat phinom le ran phinom tieng phinom sme yanu inoru bat phin kran ye ka jing sisa kat kum ka hukum ka jong ublei ti mentangan pulie naka kitab jong SIRAK kal nong kebasan kad khot ke banangkong hadu khatsan ti Pyrshah ka jinghangamei Pyrshah ka jinghangamei wat ju bu mensiam tang hakaspa ne wat ju ong ngalabyang wat thia kat sabayalam kamon bat kabor banle kat ba angnut wat ju ong uban la yanga naba klempep utrai un sapnistom yepi wat ju ong ngala le pam bat om syam la ja yanga naba utrai ulong ubasuki ban bitar wat sngo singan ba phin yo ma yo phi kanton kapap halor kapap wat ju ong ka jing isn jong u kalong ka bakhra un samap ye kipap jonga belin naba ha u don ka jing isn bat ka jing bitar ru bat uda bitar sisa yakinong pap wat pentut ban wan phai se utrai wat bu teng na kawai ka sngi se kawai pat naba kansan kan wan ka jing bitar utrai ublei kumut bat phin chu yap ha ka jing pensitom wat chania ha ka spa bom hok namar kan ompen mentoy phi ha ka por la not wat jupe kat badon le ne ya kat balap kalanti uriyo boman uba arthli ujule kumta tone scam ha ka jing sempang bat toda bat triang ya ka ba philakren ka jingshida ha ka ktien tolong uba kloi ban cha skor bat toda perkhat bha shuwa ban juba haba philas ngau thu sa jubab yala upar marjan haba phimpat ngau thu kubum shuwa yala ka sentur ka buram bat ka jingja buram kawan na ka jingkran bat da uthli jong ubri ukelon wat cha sin uriu thatrong bat wat cha riam da uthli na bat don tang ka jing le ran ya unong tu bat ka jing penrem
kabatang ya uba arthli haki kambarin ne bakrau wat ju penmong brio bat wat kelanong syun haka jaka ban long ulok kani ka ktien ulai te manta haba piyu asngau ya ka kaba ka kitab jung SIRAK ka kran yengi ti ngide ban long borobor kiba perkhat jeliu ya ki baro ya kiba ngile ngikam namar balei mdeire mangi bat ka jumut ti perkhat jungi kaba tiplot iki baro handre ya kaba halandet kaba ublei namar ba ngingim tip ya ka jingmut lani ka jing perkhat lani ka jing penya jung ublei ti ngide ban long borobor kibrio kiba adakar kiba perkhat kiba ngam jelio haki kiba pio asngau lani haki kiba shua ba pinkran ti pidi ban perkhat ru ba yo kakta kala yanori yano ti kaba penlong yang abang ngan hapan kran kumni don teng ba kibrio kim shai kim sngo thu ti haba bansai lani ban sngo thu tahap ban bampor bangin perkhat bangin puson ya kata ti ngaru ngadei ubrio ngamdei uba biang lot nang sodong ti balei ngaong bit borobor ba nga aingu ya utrai ublei mo ba ngaju kran borobor ublei jong badeng do todong umpat ju pendam yu badeng do todong sien ru balei ngaong kata kantien namar nganget be tang ya ublei ubang ngamla ban yu nganget ya ublei ubara thawe kening musim jonga nganget be tang ya uwei ublei uba ka jinget jonga kalong be tang ya uhingan mani tang ya ublei nganomla ban nget kiwe ki blei perthai ade ngamla ban mani ya ta ublei ubang ayu ya kadur stesu ke banga ayu yang ngamani ya ublei ubang ngamla ban yu tinganget be tang ya ublei hi ngasngongo tang ya ublei hi ngamani tang ya ublei hi te dena kata katau namar ba ublei hi uthawe kan ka jing im jonga nganget tang ya bat ngamani tang ya ngasngongo tang ya nga aiburam tang ya ti tang ya hi ngade ban yero ti dena kata katau ngong yepi iwe pe iwe wat let ban yamani ya ki blei perthai ya ki blei nongwe ya kadur stesu ya kano ka jing thau ka ba phiu ban chumut dor ba dei ublei handrei ublei ulong ubastat unam pen dali leiru ya kadur khmat lajong hangi ubrio namar balei ba umpen ya kadur khmat jong hangi namar ba ulong ubastat te dena kata katau ublei ulong ka jingstat kalong ublei te tangkini kentien kublei siboni pi baro